Kumno perlok berak, saya sisian pat umphniang Sauf pi hakani ga khasi terka channel. Ta minta singinya shet no da uni u jingbam thiang basuk bhaban shet. Ngala shim uni u Mithai kani perkadi ke ar kelat. Te uni u Mithai pada deshi bul mo ngala shu krut penrit kumtu te dakala thnam kani ke pada ngin saya pinlip no. Kani kala long te saya pinlip no ka ding te ngala ai uni u Sauf ma ngala dung mun malam tu nga ai ar shamoit dap bain. U Sauf nga tharai phitte bihi u balong kumni ngan pini phi. Dakala pja ka tu ka bangila dep shed em tingin sa thep hau Aata. Uni Aata ngala shimbait arbul. Tenga sa jar tu ka bangila dep shed tu ka Mithai. Sakle Aata dakani hi ka Ndi bangin kem kumbab kem Aata mo. Ngidi ban shukle kumni deban long malam tu. Kamdi bakan long terkhong. Pet kumbanga batai. Ka pading ngi deban ai khnian ndian mo. Ndi ban ai shisen ai long nginum sothu te dangi ai shisen ai kam tu. Samilai baha kamdi ban lang mo. Ha du bakanda la smooth baha kumni. Uni ude tu Sauf em sa ai shishamait khnian tu. Bakan sma ubi shushu. Te sa khlek baha pada bakan milai baha. Kani kala long mo. Tangin ya ie kum tu shipang. Sepaukat san minit ngin tam da dem nang ta pada ngin saya shet. Kani nga shet da ka pure ghee pila ban pindan kam da kanu ru ka umphniang refine tamba kam di ka ba sma ubi. Sa shu le bai kumni shishi shamai ai bai kumni longga kam suk dangi pindan kam arteli ki shamai. Tingi de ban penpai alai siem tu kumba batai. Hadu bakan dala long kumni. Kani kala long. Kani ngidiban pin kam pin yong kandiat kumni hima. Ngatarai pilai yo jing mentoi hiperlog. Kubli cibun ba pilai pe ye kani ke video. Sngobha like subscribe but share.